kong tiha ka ban kong nisap nga ai kuble pi wi pa ka ka por ka bamanta leng ba ju ka YouTube channel ka jonga ti habangi phai bat ka ka perthei hapo ju ka perthei ka bangi im dap tang da jing jar bat ki jingele kom ta ter ki dap tang da ki thma ki jingele ha ka jing im ka jonga bat ka jongpi iwe pa iwe ka basniu bat ka babaha ka bai kaya rengkat namar kata ka daw bakan sakalaong ka ktin ka jongblei to sarai bat to duai khnang bangin light na kita jing sha pensoi ki bawan ha ka jing im jonga bat pi la ka di ka bam la ka kerngong la ka la ka kamai ka kaji kumta ter te menta hagin ki chisnam tam la arsnam duna ai hendrai ngila yo i ya kini ki thma haman la ki ri ki jaka ki thma ngi i bakini ki thma ki wan bat ngi i la ki jong ki khmat lingba ki social media ki la patai khubor kumta ter te balai ba ka jingkli ki jonga hakan ka por ka long khamtam yangi khun kristan balai ba ka ne ka thma kawan ban ja ha ka jingim ka jonga bat ka jongpi balai ba ki thma ki ja balai ba ki ka ri ka yele prari balai ba ka Israel manta baro ki ri jongka Middle East ki target bat ki yale ya kari Israel la kita ki namding ki ba pher ngitip kum kita ki leno Hamas kum kita ki leno Hezbollah kum ta ter ki target ya ketika ri Israel balai bakini ki baro ki wan banja bai bakini ki baro ki lawan banlong ka khdin ka jongblei ke la tho om donru ka wei ka kentin ka badonna ka Bible ka bakla namar kata ka daw ong ipi kini ki baro ki jingja kini kita ki dakshin ki ba nakaliang ka jong utrai kanat jingi bana jirong ulaong hagi senran ki jingu men ba udon syaka partai haswab un lek no syabaneng hakmi kitma kari kanyele hapoim posem ki eryong ki jumai ki kham ki jingpang ki ba harkom kata kadai kadak ka jingwan arsin ka jong trai ta bangitip ba kampat depat ka jingkut kadi tang ka jingsedang ka jongka namar kata ka daw habangi i bagi gitma habangi i bagi eryong eryet habangi i bagi ki eki jingja ka partai kum ki kristan ngidai ban sokmen bargidai ban yaro namar ba turai ulaya tu lupa nagi hajar snem kiba mensua namar kata ka daw ngong ipi kiba pun kiri menta kin target ia kaneka Israel ngitip ba kari Israel kadai kata kari kebalapan kerpang kabalapan kerpang dau blei kabalapan kubor dau blei nadu ki por jong Moses jong Aaron kadai kata kari kaba ublei ula ikerpang yaka kadai kata kari kaba ublei ula ikerpang yaka namar kata ka daw ka Israel hadu gini kinang yakaban atak kidang yakaban letma bat kita ki nangshun ki jongka ngitip ba ki wik ki ba punhi kiri muslim ki yartma yak Israel kiba kambun na pedang juki kini kita kiri muslim kiba yartma ya kari Israel ngongi pi gi kum gitu ki ISIS bar kiwi da kawaj harandang mai kata ka nuksa kata kom ka jing syakri blai ka jongki ngongi pi ka ketin ka jong blai ka ong om don blai na ka parthei pimla ban pelong blai wat ya kita ki met beneng ki badon ha beneng ro pimla ban pelong blai yano light tang da uhi marwei ong ketin ka jong blai namar kata ka daw parari kini ki thma ki jingja ki ba shirkhei ki ja ki wan ha ka jingim ka jonga bat ka jongpi ngimde ya ka ban skopla ngimde ya ban shifting ngimde snow ngimde ya ka ban artatin to tibba kini kita ki dakishin ka jingwan arsin ka jong trai kanrat kata ka jingwan arsin ka jong trai kanrat kadang hajan bat kadang kamjan tongin yele keng ban psut lengba jong kata ka kherdop ka bakim ong ka tin ka jong blai te parari i hagan ka por ka bamanta to ngin kendit ben riu ngin bu jing duai da ka bangi kerpat yalde simet
hakaba kumno ya kaban penkuj yala ka jigim ka jongi ka baman kasngi kata kadai ka jingkren ka jonga kata kadai ka jingketu ka jonga hakade ka por ka bamanta den mar kata kadau lada kano kari lada kano kinu giri kiba persang ya kaban yartma ya ka Israel klempep kan sakala depay bej namar ba kata kari Israel kata kari ka bau blay ula kedup kumba kata ka siar ka kedup te ya kari Israel kaba kerpang na prenggiri yung ipi kari Israel kadon kat ka jalame khalea ka jingi kendiat ya per baik Iran ngitip ba ka Iran kadika ka Iran kadika ri ka baruspa ngitip ba naka kami ka parpyang naka kita ki biang kidon kita gitup kiman kita ki namding kita ki nuklear ki ba per ki persang ya kaban yartma ya ka Israel lengba naka jing kiyakit lengba naka jing yartma nangkong jongki leno ori Palestine gi bagi porjong David bat Goliat David ulong tang utau kena wanang ablak caklau Goliat haka sangat haka jerong haka klan haka sti David omdon kam sti omdon kan white omdon kam kano artat bodi briu barit briu barika bajrong mo ngi bang tu kabor ka jong blay David kawang lau mau ya Goliat upat bat udam kerep hakmat jong David kata ka bor ka jong blay ngong ipi kata ka bor ka jong blay te kum juru bakidi ki eki jinja hagini ki singi ki jungi ki bamanta tongin sarai tongin duai ya kri Israel namar ba ya menta ka jingle hapdeng kita ki bomdai Kristen barki Kristen tongin duai ken ngin duai nam ta kari Israel ni iba ni tibba kari Israel kadai kita kari ka shifting ya blay namar kata daw ngi duai ya ka kung Kristen ngong ipi ngi duai kanang makan job suk di tangga ngi tiring jonga parlok hakade ka por ka bamanta lada pis tenat ya kade ka channel ka jonga lada pis tenat kum ki kentin ki banga permi hakade ka por ka bamanta snow bhai ka ban like bat share bat subscribe lada long ka balong jaga baja soba ban komen hagi komen section jupi ayu pidin ban ong na banta jonga namar ngaru ngalong briu ubatang ubriu ubaduna hakmat jungilang barakoj te omdon ubriu babit babyang Henry barok ngilong ki baduna te kumta parlok hakade ka por ka bamta ngai khuble pi iwe pe we dongin im daga jingduai ka bading im haka parthei khuble shibon